Yero itrai dengan semua U BLEI bola pelna mempat dengan sasisin ban sam shapi ka ktien ka jong U BLEI te haga beningkong jing shisha ngalam ka jing hikai ka bangamut ben hikai pi haga ni kasni kalong shapang kita ke badino eladi hauk sui bad kita ke bakham I yala di bane ka ba I U BLEI hari bung mensim ko jong BLEI pat men mit roshimien keren hapo jonga marbaka arba jimen step kade ka jingdwai ka banga jidwai ka banga juya shem be pat mensim ko jong BLEI ka banga juya sat ka banga jupul ka por ka jonga hari mensim ko jong BLEI pat men step ka banga dang dwai ukeren hapo jonga bangan ano da kani ka jihikai kabalong shapang ka jing ai mensim ya kikintai ki badan pedeng juga jing baka jing le ha ka jim jiki al ha pi petru ha ka ni ka channel ka jingi ka baka ni ka channel ka janga ngamur ban ong hendi I bet ba bun ba kren ya ka tin ka jublei ki de kikintai wadi ki khna ru ki dan ha ka ni ka channel ka banga apply ki de kikintai ka banga peniang ka daw ko long ba ka ek baja ha ka jim janga pedeng ka jinglong khna janga ngam kwa bakan ja hakini ki wan hakani ka ministry mara do ding khna ngala thang wan chakri U BLEI na do ding khna ngakwa bagan mi shakrang bagan plai ka karteng ju Jesus Christ maran plai ka karteng Jesus Christ kam na day ya ka age kam na day ya kata ka jing na ka jing start re ka day kata ka jing day ka jing bad U BLEI henre ka ek baja ka jing jinga na do bangadang khna ngala kwa bagan tore ka ban chakri U BLEI ngakwa ban plai u Jesus Christ re labon ka jing khanga wat chapang tangi ka badap tang ka jing bishni haka ek baro ka banganga shem wat haki church ka banganga yat abaki yasngo ki sur ka jinga ka banganga rwai haka benengkong ka baki ki pod yasngo ki jit yang banganga rwai lang barki henry hadin baki la yasngo no ka sur ka jinga ki kentai jinga wadu ding khana aju yat ya kan de ka jing sha kentai hadu ki college ka banganga let hadu ki jaka puli ka banga puli hadu ka jaka shakri BLEI ru ka baksha kentai jinga kapaki pod yasngo ya ka sur ka banganga rwai ki jit yang henry hadin pa baki ki ayasngo pat ki kentai no tika ni ka pawa baka ka jimbishni ka dan ho joki reka ek banga pat nga akwa bai ka ek banga nga du manga ha ka jinglong khna ka janga ka banga nga myo ban tur sha prang ka banga san ha ka tin jong BLEI tingam kwa bakan ja ha kini ki badan ha kani ka ministry kumta nga yang ho nga pen yang yaki re ha baka nga pen yang yaki ro nga guide yaki khnang ba usoitan unum yo yaki but kadairu ba ni ka wi khon ki jong BLEI la dei ka barit la dei ki behet la dei ki no ndur ngi di ban tur sha prang ya kaman yang ban plai ka karteng Jesus Christ kanu ka sap ba pipiden ba pipin se ina nish khamat bangin supply ko de jing shat ru ke bang le na ka benta jung trai na ka ok tin juble ka ong to ben sngom pha eu trai ha ke baro mo la ha kanu ka benta ru le e ka ben sngom pha bayak men pendan burom eu trai Jesu amen te ke bangangan penyang baik kat ka ba ki trang ya ban plai Jesus Christ ngan penyang baik khnang ya ka ban pen I bangi ki kun ki juble ni kham tam mangi bani gitu ki bom te BLEI kata bale ba sadin ki kon ki jublei bale ba sadin ki rimpe yang ka stand bale kata bangi ngem ai lat e ki bekin yang amen reina kani ka ministry ka janga ngala than banga dwai khama jublei bang ka mission ka janga ka long bai bangan job men sim ka mission ka janga ka long bai ba ya ka ka banga nga du ha ka jinglong khana ka janga nga du ha ka jinglong ha ka jingya din ti ka janga ka banga khanam shim la yo ban san nam sya baik ini kibuan hajan janga ki bangai kendu yaki personally nganam sya bakan jah kumbaja ka jim janga amen bakan ni keji kai ka bangan hikai pi ka kerteng juga ni keji kai kadai ka BLEI U BLEI ka bapha suda amen men step ngala ong ko try me kwa enga bangan ai ji kai ka wei pat ka ka kerteng ka bangangan ai men sim jung BLEI u ai yang ai ka ni ka kerteng u ong ka BLEI U BLEI ka bapha suda Henry, bali bala shim ni taka ka kerteng namar baka ka bangang ai I bangi barong I bon sim ni juk no U BLEI haba kita ki jing ki wan haka jing jingi taka daw men sim ju BLEI Ukraine hapo janga ban pen snow tho bakam dan ka jing bakla ha U BLEI haba plan na ka benta ka jing jingi mar wala da ki kimi ki pa ki plan nam taka ba pha ka baka jinga dei ki kimi ki pa kalong betang hasla jeng ni ka khendang ki plan ni ka ba pha nam ta ki khun ku jong ki khat no tam U BLEI jingi le amen
te shop bangan puli ka tin ko jong blei ngan ya kindet chapang ka we ka story ba don uwe usim hanam ba khalam ban pen small tho ye pi ba ha ba ja ka ek ha ka jing im ka jung pi kam ju ja klem ka jing tip jong blei mar ba blei jing yu long blei ba hadu kata kata I slap you ba pop ru I slap you ba hok ru I slap you ba nget you uru I slap you ba nget you uru. Amen. Tekap notam yang ikan. Mereka ikat apa kapelong yang i bangingan jenjarsa na mar bingi knyum kumbat knyum ki kon Israel haka jingya nanti. Idlong ngilong kinong ya nanti. Hasla jenika kendoban poi syakari kanan. Ngem day ban knyum na mar habangi knyum gi pelong yo blei bo blei bitaringi na mar ka ik bo blei plan haka jimjingi kolong babha. Amen. Syabagani aja perang itu saya ka story ke jangan ka ik bajai nga. Ba men ba ngadang dan hapot tamil ladu ngala phone saying tengala ong i mai nga naman pai shoot namar banga suk nga san chakani ka jaka and settle down os indoni ka life ka janga shani mar ka kam ka janga ka babyang ngan imno shani hi. Kata ka plan ka jonga te mary ong ba shani le bom dan kam bom dan jam te ha hikun pipin sa bestu pipin chuan pai bet tengkat kamai syasitu hadu ba pendela yo kata kapisa hadu pendela biang dan labiang na dong syadong pinuan pai kata ka di kapalan ka jonga henry kapalan ka jong blei buat kapalan ka jong ka kemi kapalan ka kemi ki pa kam ka bunsin kam juya dei kapalan ka jong blei. Amen. Andang ada poi hati meladu ka live jonga ka suk syaba palat namar bade ka kam ka jonga ka pasuk ngalasya promote na ka we ka kardan namar bangai syem sobha ha kini ki try company. Te kala dapat ka ba ublei pad uplan nga ba wan ra ban pen pai nga shala ka jong kari ka daw ba ngayo ekani ka skin problem hapo ka jaka ka banga ngasa ngayo allergy hadu ba ka sni do ka jonga ba baro shinre rinyang atap rinyang simple bread baro batki ni ka sni do ka jonga ka umlut te ngala dwai mi labas te wat ong banga nga don sha jonga na ublei ru banga ngam ju pai kma tu blei nga dwai te piru ada piong mamenta hapden kanika jing im ju pi ka jing ya den ti ka jung pi ju pai kma chu blei henry balik kanika jakom ni ngaru ngadon ni ketika jaka hatte menadu adwai bek ma chu blei nga ju le ka ju seng nga ju wat iki bala jotno marbun ki bana kante khasi shenra khasi jing i don lang ketika jaka nga ju tiang na ka benta jung ki yo ki ngok nga ju tiang nga ju wat iki nga ju ya lam lenti ki khana baki kenum jot henry ublei padu plan nga ban wan rapat syaka ni kari te kapelong yo blei bon sempat ya nga bong ek bale ublei ba bha suda ha ka banding ko ngalas ngosi namar bang ala lichim dawala lekin la ki hospital keleng ban sim dawa nga henrenga khlem yo jingkhia na kata ka ba pelong nga hadu banga ngamla shu ba baro ki parlo ka jinga ki thia henrenga marwe nga ngam thia hatu nyo wajim sep ngadang yo ban thia namar banga ngam yo ban thia namar ba kunjuk palat mi nyang batap ka sni do ka jinga ka pelong nga bang hawan paino haka ba ningkong ngalas ngosi haka ba meningkong ala pang kami sing mababli ublei jinga ule nga kumni namar katika jaka jinga ka banga sa syateng ka basuk ka biang nam ta ka jingim ka jinga rei ka ba ublei pad uplan ya ka bang ban im tang na ka benta jinga rei ban im hot ka jan ben riu ngapai berkat ka bangangan yang kumni ban plai ka kerteng jong Jesus Christ maka mission ka jinga hoi nga ju trang ka bangan yarap iki baduk ki basuk takadang ong be bangan yang ngamut baka taka jingarap iki beduk basuk kalong itanda ka spa kalong itanda ka pisa ka banganga don henry penpan nga habang asyam yu Jesus Christ pleng ka kam koridor yak man penim ya ka mensim ban ya ka penim ya ka do kata kadika kata ka mission kata ka jingkot ko jung ublei yanga badya piru ngah ka penim ko ngaru ngasnusi ka ek bajah ka jimjunga rehba menta ngalai i ya ka plan ka jung ublei ngasngau thu baka ek paro ka balle ublei kalong ka ba suda amen but ini pairu nakani ka kitab ka rut kalenong ka baningkong kumta ter haba pipet hakani ka story pini iba ka rut kamday ka batip yo ublei kadi ka story juga ni ka nomi kadi ka story ke ba bha ka jim joka namar ba ka du ilok ka du ikun nganam puli hade namar kani di tang ka bangan aimen sim ya gitu namta ka tu ka yang kasam ka ba tu ikong i hapade ka depression ka bawan ha ka jim ji ka bi pet no na yen
Nam ta kini ki bayo ini COVID-19 ke baka imlang ka salang ka ibenya ka yang kasam ga jumpi ka ong balai habang along ka nong duai balai bakini ki jah ka jimjungi balai habang duai U BLEI balai ka jah ka ni ki baro ka daw ka ba habang duai na ka benta jung kini ki ba yo e kani ka ti ke ya uni nyang jingpang ka pelong yang habang pang ka mensim ka jonga ka U BLEI wi ka download ka jingi ta U BLEI jingi no bangin ya kit lengkor lang iwe ya iwe ta ka daw ka e ka bangang ko bang keren ni ngam da puli nak tin U BLEI ringatit ba pi baro pitip ya kan ni story sipang karut sipang kanomi bakum no kanomi ka du yo lok hadin ba du yo lok ka du e ka e baro ka badan sa to ka jaka ka du what sa you kunru ka ngangai ba kitu ka jaka ka badan ha to ka jaka ngangai bon ka jinga kan ka ban keren ekonomi ka pa pelong ekonomi panoman kan hak mi no marbon sin ha ba ka jing syakran be ki wan ha ka jing ka pelong i bangi na mala ban syak ban sa ha to ka jaka ka bangi dan amen. Buat ki perlai penyap norui la di bali bikin la bansya. Ringa ong ya pi. Pi im na ka benta jong bre na pi im na ka benta jong blei. U BLEI kembu ingi bengin im na ka benta jong kibriu. Kibriu kan keno abai. Kibriu kan penha abai. Re U BLEI cumi de blei ba kentiu. Abang ipet ha ka story. Kum neu ba U BLEI u kentiu ya ka rut. Kum no ba U BLEI u plan na ka benta ka jing im jaga rut. Kayo sendan da U BLEI u badang samla. Te piru ada piduk haka no ka kam. Pada U BLEI usim haka barit tu tip U BLEI un ai pada ki ka kame. Pada lagi kun ki jumpi ki dan pene juga jingpang ka jingstom. Kam ju ja kalem ka jingtip jong beri lada pi duai. Hede lada pi duai angan ong e pi. Pinam yo ban kek yo tau so jong ka jingtres tom jong pi. Naka benta jong gitu ki bompa ja kum kini ki jing e ka baja ha ka jingim jong garut. Ong e pi duai lupa. Longum ki dikiu bo bha bo tengka ya ka jingbam na ka benta ka telang bar barong in hab mat be ya ka telang barong in hab mat ka jinge ni ti jong priu ada Jesus Christ ka mu khon jong U BLEI wan ban ya ha ka jinge hasla jine ka khanda ulapan ini ti te barong in hab ban ya ni ka jinge marada ngim mat jinge hasla jine ka dau hangno pa ngen mat Rena ka benta ka jong pipat ba pidan pene ka jingyale na menta ka ni ka jingpang tutip U BLEI ni U BLEI ba pendam what you do jingkermen U BLEI ko dong i kham kor dor bani ki simbedeng what I bagani ka spirit depression kan control yang apa dia pi what I marhaba por bangan phana na tamil nadu hapre ka depression ka bangan pat shemu Jesus Christ ngaru ngalate telai ya ka bangan pediap no ila dia ngaru ola persyang re kata ka jinggi jang ka kemi ka janga ka pan I mensim je boleh upan I bakat no ka kemi janga ka I yang namar ba had what cha janga ka ri banga ngadan ru ka kemi janga ka ju phone yang ka ju dua nam ta janga te piru lagi kun ki jong pi ki dan pen ka jing e ka jingale what you do jingkermen what's ngap ka pertai le kan yo alat tang ban yo ban krentam on yo alat ban penpo hande kalong ka jingja burum pat nam ka menta ki tu ki kristan ki ban de ki kristan pilek ban pen condemn pilek ban kadokti ya ka jingduna jong ka yang ka sem jong ki wei what top et nyao ya ka pop la jong bat ban se madan pa de ka pop jong ki wei ka ban pun kot no hakane ka jing hikai ka ba ngangan nga ash pick up de tangga belengkot adan uwei usim uladan sipon ki syakri haka yeng ka jong te haka we ka singipat ka padang khoso udang pa khoso mo ni sedap so ni usim yo tau we syakri udi pa syakri phai U BLEI uba eat phai U BLEI batte phai U BLEI happening ka jing pha ban kho snap ya ka ni ka ya ni so te ka ja ba usim aba usim ya kata ka tari mo kumbat ka tari bat ka kumdei ka tari ya ka simpriakti kemi jong usim te baro ki langsung senai baro ki long kusim sim reuta uwe paduang ka bale U BLEI ka ba suda te usim langsung bitar uang kumno ka bale U BLEI ba suda hato U BLEI un le ka ba pen man sawenga ulas no bitar yang tahu we syakri namar ba uang ka bale U BLEI ka ba suda ulang set bendi u namar ba ula pen bitar nga ba uang ba ka bale U BLEI ba suda namar kumno U BLEI un le ya ka pen man sawenga tekan aja bayu ni syakri jong nusim la set na ka bendi ha ko ikas ngi bo nusim uang ni syakri yang ya lecha ini le be merap no hapne kata ka jing le be merap ka jingki usim bar kita ki syakri ki layak klap no namar ba hapne ka jing be merap
Ula poi ha kawi ka klau ka balong kham long kinja bha la mi kini ki rius niu mi kini ki rius ni ki babam do brio te anda kila mi kini ki babam do brio kila kem kin ki oman man penyap ha ka las ka ba mut ban penyap ki I ken ba ka kti jong news iem kam dan shiliang te ki ong ken ba kini ki jet brio kim ju ba mi ki brio ki balong anna kim juba mi kini kibri ki bomlong biang bi ke dekat met kum ta kela I no kum ta kala pen realize you sim ba shisha ka bale u BLEI ka ba suda te hane kani ka story ka ajing hikai ru yengi ba kanu ka ba ja ha ka yin ka sem ka jingi kam ju ja klem ka jing tem jong BLEI ka ja ban pen kelai yano ka ja bawra jingkur khu yano ka ja ban pen kan tiu yano kam ju ja klem ka jing tep jong BLEI te tangkan ne hi BLEI shbon to BLEI ka jing sok on kur khui phi pa to long ru ka jing kur khu kham tam she ki to ki bom patte bo jis kre jing long try te nang nga kerpa roi phi ban share ke ne ka video khanang ban poisa ki to ki yeng ki sem ki badan pene ka jing ha ka jing ya lenti ka jong ki khanang baki kin yo men sim namar ba happening jong ka ne ka depression happening jong ka ne ka jing baki ki ya ki kin sngau thu ba ka ek baro ka baja ha ka yeng ka sem ka baja ka jing jingi kam ju ja klem ka jing tep jong BLEI amen.